Ha kasngi ke ba penlait pai ba ya ke jingruai boy ke ba kren sepang ke jingrus pa jong ke them riboy ke balalong ha ke khatsau tarik ubnai agos arhajar arpuwei ha ke senong pahambir ke bahap hapo ke nongpo elaka sirdarship ki nong mikman pai ba se district council na ki constituency bapher na riboy district bat kumju na ki wei ki district ki ba kenthup yeu ba balajit rani ubadeu MDC na ke nongpo constituency uba rangkensai kharbuki ubadeu MDC nak umroi constituency ikong Magdalene Saukumi Maulong ibadei MDC nak umsning constituency uba Mitchell Wankar ubadeu MDC jongga Laban constituency uba Tebor Pathau ubadeu MDC jongga Maulai constituency kilapan pau ya ke jingdon kam bandonno ke traditional museum Haribhoi district khamtam hapo ka hima khat arlengdo kabadai ga wei nagi caka kabala baha bantengkai ya ke jinglong kerpang jong ka jaj benreu bantip la ka tenrai la ka nongrim ka baju leru ban penek pensa ya ki tiar tem tiar put jong umen barim ki jan phong jan kup jong umen barim ki rukom rep ki rukom thong ya ki jingbam jingdi bat khamtam ka jingbat ya gareti ke dustur khun khasi khun khara kini ki nong mikmat ha gane gasngi ki penpau ban kaliang jongki kinyele banra syaka dorbar ban yakran bat ban terwa syaka district council ban penyo ya ka traditional museum Haribhoi district khamtam ha gane ka raj nong lengdo kababat bat dang yai penon kam ya ki jinghikai umen barim kabalong ru kum ka jingsa akan mau na ka banta ki longdin ki mandin ha ka pateng ka bansawan ki jingbu jingsat jong utben basan rani maring ki ba penriam penbej ya ka jaka penlong ya ka jingyalang ha ka te gasngi kala penlong ya kini nong mikmat ke district council ban lung mensim bat ban penkiim ya ke mensim long nong yalam jongki bandon ke traditional museum hapo Ribhoi district badru ke bala penlong ru yau sirdar ke nongpo elaka bandap da ke jingso komen nama rupa MWS im nong syai ulong ba i jikirkom jinglong tenrai kata kalong ba kait ke hima ka jungi bat ka Ribhoi bro kawai ka basin syarhi de ka nongpo sership elaka bat ka hima jirang hai daras ke ade ki basin syar ki wipat ki siam te kini ki arli te kadang don sibun ki kam ki bangi penpau beli la ong ka hima kha ando mensuang ka ne ka de ka na ka sim ship how sinam khat phang lai pusan ka jingon her thma jong British marumon her thma saka hima jungi da ka suloi da ka white de kanti inde do khulom uweng no ya ka administration ndai ubu pa de karti dustur di takadaw ka nong po leadership ilaka ki her pateng nadu ki CM ki menteri hadu kilengdo te hadin wal ai leadership kamumut ba nau sedar shakishnong pomdon rai te dine ka daw ba ngikwa ban restore biang ya ka bor jong kirai ngiron kam restore ka hima kum ka hima simship ka tangka re ka nemplate namar ba ngilayat kum bolong ki CM mde bong bangim don ka ju ayu te hangni kidon ki embassy ba i jungi hot kim day hana po kanong po baro saudong ngaken ngashim mikene kabu ba kanum don kanong jung perkhat hanrei ya kaban aim sim ka diskonsil ka don kajing tho jungka ba karon kalat kang ti bonne hanrei hakane ka kenti manta nga dap ta kajing kemen ki MDC jungi kibana nong po umsning ki bo ju kendu man kapor ki ba aim sim bat ki ba jing kemen bat ngakit bok ke riang hakane ka singi ka banta lomba jong pi ba ki dikun sama jungi ki yang mensaki ya kariti ke dostor bat kade-kade ke singi ke boong ba ka ksau ko pong kayeng ka jaj benriu jungi ka pu itnat bat ka kalong ka ser kayeng kenang bakau parti ber ko ikan i bangin nang i kariti dostor kaktin kade ka bakong santam haman pakaway kaway ka jaj benriu kadan ka kentin ka boong lada kaktin kayap ka jaj benriu kayap lada ka ktin bhoi ke jongi kan im ka jinglong bhoi ke jongi ru kan ne balarangin klat ya laga jong ka ktin to tip baka jaj benriu kan ja nasla perthai nagaliang ka jonga hapo district council ru ngalakren safang kane ka bandon no ka mini museum naga banta jongi syari bhoi bangi yo banbu ya kini ki tiar pot ki tiar tem ki tiar jongmen barim bangila banlum banlang bakini ki longden ki jongi kin nom klet iki tu ki men barim ki jungi ki ju penun kam ha kano kerukom ha ino ibenta ki penun kam ka ksing penun kam ha kano kapor ka bom ha kano kapor bakum ta terte kalau dun kam na ka benta kane ka dong baka than ki gani ka gateway chapo gari khasi jantia ka jungi kalong ka badon kam hadu kata-kata bangin yo ka we ka mini museum ni kermen ba
hapo ka jingalam jong ka isi ka mamantang idon jing kermen ba ngindan kaju kasur kaju ke jingmut ya ka ba nginla ban penek pensa ya gerti ke dustur ka ketin ka telik Ngi juong baga district council kadai ka sti ka baniada ya ka ri baga jai pun riu. Tengah sengau ban ong ba mengiki perong di stingi di sti ka baniada ya ka ri baga jai pun riu. Na ka bentak kumno ban pensa ban pene ya ka riti ke dustur. Ngi don ka khasi heritage po mau plang. Ngi don ya ka museum mo traditional museum po mau plang ka badang ya cha. Nga kerman skamba ha ka bigis ngin sayo ya ka ban plin o ya ka. Ka ai ka bau nong mi khmat jungi na po o no po konsumsi ruang ba imat la emkam ise la emkam himano ba cm no ka traditional museum pori boy kata ngas ngeu ban ong ka jing sisya ya ka kwal sior ya ka diti jong iu khasi daga baburom tip yu ai em jing ngeu kini ki khenriam secerong imat lakham ya bat ba iseni kata ka jing sisya dengan ngeu ban ong ba daga liang jong i ki em si ri boy hap ya tur tong ban ya ro ka jongka traditional museum hapo Riboy district. Kumalakran ki MDC ki badai nak ni katan nam tak jingdan kam mandan ke museum sini katan nak benta ban yo ban i pat ba yang jing ruspa jing ni katan ki jongpi ngi ne dar kat ngin support nak benta tak jing tumu ba ke jongpi khanang ba ka culture ka ba ka rikhasi jing kandan kanirap ban pene khanang ba ki bril ki bawan nabar mo naki benta jago kiri kiti bersoto ba ya jinglong jingman ba jing kodo jago jai beri jong itu tak Bat soto nak ai ka buram ka bakrawe ya iba rani maring iba ngiyo iyang ni ya ki tiar pot tiar tem ka ba mai ila preserve na ka benta om tang nak bagi tip ila dien re ila pen ba ki om tang ye ki long ki ba man jua re ka pateng ka ban sawan kan tip ya kini ki tiar tem kan tip ya pot ka tem kan tip ya ka leniam le rukom jong ani ka Riboy ka bayar ko juru jong nyo trap nyo skom Bor kumagila kran kini ki MDC mene ki omba ni dongkam kita ka museum. Ya dongkam i kita kini ki tiar tendai bagi open snah ni. Nando na i ba jadi mari omba rani. Tenget ba rani playo ite ki award ngar fi de ka inspiration fi de ka ta nuksan am ta kini ki habret nganget ba kan ni ka sap ka phong jong fi kam kut tanga fi ngathai pinang hikai pede kiwe ba ki nang la banra kani shakhmat. Banganget ba kum kita ki MDC berani kum ngak nong ni kpat mengini perkhat kai ke babahan nang ni khmat haboro kiliang ba ngasutho ba ya kanu ba job biko ak ba job idong ka mengini trailang kum ni hi broko ba ro khat bedon hang ni